Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ka People's Democratic Front Youth Wing haka life hotring nailur arajar arfuar. Kala kan tho ting ya ka jingkren jong he noyalam jong ka RSS Mohan Bhagawat. Kalau ke jingong jong u mabaro kinong snong kiba syong basa hapo gari India kidai gi Hindu. Hak jingwan yu kejat jong u dangshan hak ni gejala. Hak jingakran bigilat pathai kubor working president jong People's Democratic Front Youth Wing uba Igen Star Kurkalang. Ulong bakum kejat benriu khasi kabadan lag jong riti gedustur nyam karukom im karukom bam bal ka ketin kethilik lejong. Kamla ban pedang satya ya ke jingong jong Mohan Bhagawat babaro ki khasi gidegi Hindu tang namar bagi syong kisa hapo pur usam jonggari India ulong bag jinglong nong India ki khasi kadang suja hau benai no pra jong usnem kha khandai spa so khupra hading ke jinga soy ya ke instrument of accession bat ke annex agreement hapeng ke sarkar India bat ke Federation of Khasi States ngi ngi kwa ban pensai bakum ke cai benriu ngidon la ke jong ka korsion ngidon la ke jong ka civilization bat ngidon la kejong karukom im kata ka social custom kaba laseng nadu ki snem ki bakano ki hajar snem ki bakano ki million snem ki bakano ngimtip tene hado menta nata daw ngidon la kejong karukom sensyar trai mlok kejongi kene ka social custom jungi ka bakuntup nadu ka sensyar ka khadar karukom bam karukom di karukom yaj karukom yeng bat hado ka khenkur ka khenjat ke her pateng ke yok pateng bat hadu kini ke kam ke bakit baba ya ke imlang salang bat kum ta te na ta daw ngidon la kejong kariti dustur kaba nadu ke ketien ke tele bat hadu kar kombam kum o mene na ta bat kiwi di ke mentah ke babon bha kaba omdan bawan hikai yangi kum ke jaj benriu lapide do dole ne do yong Siapang kata tip kor kitip kha lene ka tip riu tip lei lene haka trai ka tapat ka bangin trai hok ya nuro kam kabri ong kata kamai ya ka hok dai bing sim kelyang nang no gani ha kadai ka bawan hi nakam cing persat mesim jong ublai no bonong thau ya ka jaj bede jungi nang bakitai kilong shua kiman shua ka jungi bat saka wiru ba bantip baro ban syai kedar ki khon ki se honyo trap bat kumchu ke jala me khalia bat kari India ru borok we dene ke partai borok we bangi kum ka jaj mereungi danglong nong India pura lese de tang ha usnam khat khnai spa sapupra ha bunai disamba baki khile nong sesyar ge jungi leng ba ka Federation of Khasi State clear soy yakta instrument of accession rengkat ki kendon ki jinggular naka sarkar India hapo ka jinglam jongdoru kum prime minister ban ai kata ka jinga dapat banom tuklar ya hoklong trai jungi kum gejat benreu halor ka kendau ka siap ki khlau ki betap ki marpo kendau bat kene ka jinglong tenrai ki jinglong kerpang haka sensar khadar kariti dustur bat ki imlang salang baro kene gede kata but kendiat banyak tip about what ucaman jong drafting committee ya ka constitution jong India Dr. B.R. Ambedkar hangne uai yai governments ki jong ijingkren jong their roots are still in their own civilization and in their own culture their laws of inheritance their laws of marriage customs and so on are quite different from that of Hindus. Nang tada hak cai biru cungi hak sesyar khadar. Ladadai hak dor bakur, ladadai hak dor basnong bat hak dor barat lene ka dor barhima. Bat kum cai biru. Ngim chodon kita kacing penyep hair. Kum bolong kiwai pat ki cai biru jong ka mainland India. Kita ki high class, kita ki low class. Kita ki low class bat kiwai. Henry ngisim bet ya kacing rengkat barok prabreu bat baduk bat berus pa uta bokham
don kedan leni bom don kedan handai ngiyo ya kecu ko hok ban syong darbar ban ya tai ya ke darbar nama da kecim ha jong kono kekam jong upai ba taro kidai bentip syaya kan rumod ya ka identity kejungi ban persab ya ka identity kejungi ban kenteu ya kroi kapar ngi pediang srobha na teleng saudong kepathei lane na ki paranong India ban ngintrai sitom mangiru ki trai molok ki trai jaga te henry ban wan yalam bakala da kumai pat ngimla ban pediang kata kadai ka khubor ka basai kum ka parti PDF ka bayeng namata ka hok jinglong trai jingi kum ka jaj bendiu ngim pediang ya kum kini kicingkran bat nginang ya itri sitom ban penyo ya ka hok jong ka jaj bendiu ban wara ya ka roi kapar bat banyo ya ka jingeda da ka bor jong ka bahkan mau ka an India kamdai ban mot suki ban kluno ya ka jinglong trai jingi ki central scheme ki central fund lane kina gari jingrap kadai kat kum ke jingi te kular kapalay soy daki kle nong sa jungi lengba ka instrument of accession baka pateng jungi kane junom hapdeng jing lai lu bat kita ki ba sinsar ki ba kharobor ki ba hebor lene ki ba hepai kim don hok ban kam trai yak jilong katpang jungi bat kenom la hiru ban yalam bakla leng bakata jingrap kamaki kiwan ban ai sengi handai kini wan yalam bakla pade long penman kumawan tindu yangi kata wangi melawan dalele nginyang halau jong ki jat banne ban scam ban im ke jat bedu pateng kata kadi khubor kami kuat ban keren syai iya kene ke cingkeren jeng dok mata ngimtip na kai kadau hai mata ngadon ke cing ngadai no yalam jong national party kumapil omentan tendai ha do por nga kum somla nga trei be chilati namata ka hok jong kastil la jong ka chai menurut jong tenrei ya ka epat ka buj bare nomor khamtam bat kum kini ngimpat ucu dan kono no ka chi kendo hai bet ki MP wat bat Prime Minister Modi ngaladan ka chi kendo ka chi keren discuss kum nemat khamat bat ki central minister barakhoi tenrei bat kini cingalam kinoilam RSS pade ngampat cu dan kono ka chi kendo tena tadaw ngam tip ya ka ika cingkru kompar khat ke cuki lene mono hiru balik mislit yaki te ya katangam tip te tangba ya mata hingi sim bakane dei ka jingran simet jungu lene yo don mono bayalam baklaya uru ya tangi blaban tip te tangba kum ka jai beru ngim pediang ya kum kini ki cingran nomor ngiyeng halar ko hoklo jong bat nginang ye kintiu ya kedika civilization jong kum ka jai beru bat ngakar pat nang ne nakani karensan ngakar pat ya ki sama balanang lasta jong ka jai beru jungi kiba penap ye kicing puli kiba per kiba dan menta khamtam hapok university lada dei hanihu lene haki waipat university jong kari India le jong kari kapat hai phai khmat mata syaka jaj meru lo jong le research kum ki research scholar kanang berak ya ka civilization jong ka jaj meru hunyo trap kanang banom dan show kum kini kicing sya nyu ben nyu po ka batmu ban yalam baklapat hadin habot baka jaj meru jungi kanne kan scam lada di kabarit pat Henry ai baka nam ka buram jongka kalong ka bakrao jungki lesi kidon la ka jong ka bos mutho ya ka tangim nang ban ong terengi keren bet sisen bal ami ha basai ba borok ki nong Bharat lendek ta ki nong India ka bangi ni ong nong India ngimtip ketik Bharat ka bagi ora na ai nama haya apa ka constitution la tho hi India mo ti ngimtip ka iko kamparkat jungki temangi keren syai bet bangi kentat yakum geni ke cacing keren dia ai baki parti BJP yang dapat deh kindan hilang ke jong ka bos mutho tangba upat ba ubayui ubatip ngatrai umdeng ubobi utip hi ya ka ikicit po jong ka cingkran ni ya kata ngim ban ong mo ya kata ngim ban ong nomor ba kum unong India lesi udon la ka jong ka program bentur ke lenggi India lene banra ya kata kerukom terikam go jongki ka polisi terikam go jongki tenai hak abdai pat bat election ngamnang banong marka election ka sahi election hoj hak election bisa yui don kibreu ka pandon ka makla hakating kan nyam hakating ka pisah hakating gincinget hakating ka kur hakating kuwi de ka menta tambong nomor ka election hi ka involve sibon di factors te ya kan pat ngamdot banong ye te kadai ka election fu tamblong ba kato hi kicing fu ka ba ukran gumto kumut I kumba mut ban uroj pan ban yayi yangi ki ritpa ki tribal
kabangidon la ka jongka ideology, kabangidon la ka jongka civilization, kabangidon la ka jongka identity. To hai ke jinglong porlok bono ngim herde ko magi ong ne ten re yak hok long try pat ngiri ban bat ban so la ka jong na ta daw ko constitution jog India nginget le ningi believe ka magi ong ba unity in diversity. Haka preamble jongka constitution la tho shai sovereign, socialist, secular, republic, and democratic. Kemudian ikan secular, ila don lupa. Kemudian bangin burom, kawai ke jinget ya kawai ke jinget, kawai ke jaj benreu ya kawai ke jaj benreu, lada de ki bret pai nene ki bret pai. Di Henry ye kini ki culture ye kini ke custom nene ya ka, no kono ke jinglong terai chong kawai chong kono no ke jaj benreu. Kemudian kadai ka kamram chok sokar ban ai ka protection ban ai ka jingken tiu kan ami kawai ka posya kawai pat namar na pedenggi jaj benreu ki basya nyom bentam hapori India kamtam ni phai sya ki history sya ke theka thani thor bakadon kata untouchability ka jing sya exploit ki dalits haki benta jong ke India ka syakai ba te gumjo ye ki tribals hang ni hapa kathai not is kejungi ni ong ki tribals ya ki shiro tribe kacing persyang ban sokle ban shim gabu kita ki privileged classes kita ki bakham ruspa ki bakham he kardan ki bakham hepat ki persyang ban kene no ban persyang ban penetrate leng ba ka business leng ba ka benemy but kum churu wat hakayo kabyo jam ke employment lene ki exploit ye ki natural resources but ye kini karu kum berkat ka ideology ka bangyong kadai ka basya kai bahado da kata nam ta daw ngini yang scam nam ta la ka jong ka hok jong kari ba ki chai do jong ngimdan kono ka cing persya silang yeno yono lada dei kata ka cing trelang ka banang no kri jong perthai lada dei na phareng lada dei paranong India hari ban wan kam try ban kene no pat ya kan ka identity jungi ngimla ban dia kum ka cai beriu ngidon la ka jong kata ka ideology ka bangyong ka philosophy ngidon la ka jong methodology ngidon la ka jong bat kene ka civilization ngidon la ka jong nang tadaw hangni lengba kani kan sa kum ka party ka bayeng namata ka hok jong ka cai beriu banyada ya hok jong ka cai benreu ni nang ya itri sitam banyada ya cilong katpang jong ka cai benreu bat nginum sya nginum alat hiru pada yono ban yalam bakla ya kan ke jilong katpang jingi kum ka cai benreu ka jing trelang ngila bandon bat no hari kamut pat bandet tat no ya ka cilong katpang la jong da ka ciwan kam trai jong kita ki hepat lene kita ki beriu ke belak hamrus pa bano yalam bakla ya ka cai benreu jungi kani de kitin ka basai bat leng ba kani ni kwaru ban ong pade syakaran sam syaki pai ba kham tam syaki samla ki balanang la start ki ba pule hagi college leni university ba pher control ya kini hu ki bodan hagi wai pade ki banta jo giri India ki bodan ki wai pade ki banta jo perthai yang intre sitam barna sejram le research tresitam banra sejrong yaka nam kaburum jong kejat bendu banlum ban pensyai ya ka civilization ba ya ka culture ba ka identity jingi kum kejat bendu kenang ba lasai lesis ni annum dan menu bala ban ya la makla ya kejat bendu jong oi kicing persyang ban sim kabu jong kiwai kejat bendu lesi kidon leni kiwai pa de kikin hun ya katangim ngiyoi bat laringi phai hapori India ki shiror kas bar ki shiror tribe ki dei na kiti ki arkun hun gi jai benreu ki basya exploit deni ki basya thombor sya nyom ben bha khamtam sya po mainland India kidon kita ki untouchability bat kiwi ke bakiti ki high class kimlong ban ya bam ya di lang rangkat bar kita ki high class bar kita ki low class ki untouchability ke bagi hen kum ki maral bat hang ne hapo kadilum go jingi ru gumju hathai north east go jingi ya ki shidor tribe bagi khot yengi ki tribal kadon ki persyang jang gini ki high class lene ki privileged classes na ki wake banta jong gari India
ban penetrate leng bagi business ban knyat leng bagi BNMI system ban kene leng ban yala maklawa ini ka hok long try jungi kum ke cai menriu bat kum ta ta di Henry ke parti PDF ka bayeng namata na ka banta jong ke cai menriu nginam ailat ya kini ki bor ki batmu ban yoroj ban kam try no ya ke cilong kerpang jungi kum ke cai menriu ngidan la ka jong kum ke parti ban ngidan la ka jong kum ke cai menriu ya la ka jong hok nginang ye penne nginang ye pen scam bat kum ta ta kinong sensar jong gari India ru kim dai bensim ka bu ya kan ka hok ka bangi yo menta ka jingada om dai bangi sina khla mono ka dai ka ba ka cingite kular ka ba syakrar bat ki khle nong sensar jungi nado meswa ba ya ka hok long try bat ka identity bat ka cilong kerpang jungi kum ki dulum ka sarkar ka hapan pe tin dai ka sarkar India lene kina geno ki nong sensar ki ba ai jingrap yang ila ma ki scheme ki ba pher kat kum ka provision jong ka constitution lene chuki an ki ba pher ki bala shina da sarkar kim dai ban shim gabu pade ban wan ban klon no ban kam try ya ka holong try chuni but suki ban kini no wat ya ka bor ban ya ka jinglong kerpang chuni kum ke jai pade Syekh Ahmad te baro bon ki niki candidates lene ki parties ru ki ba persyang ban penon kam dak shibon ki boy ban IP sa hakateng kaniam ban influence hakateng kaniam hakateng ke jingai lene hakateng ke kur bat kiwe ke banta kata ka chudan hangano hono tenre ya kane pat ngimla ban ongi ngimdot ban ongi ka buit ke jungki ka program perkhat jungki nomor ba ngim cutip hiru ya program tarikam ke jungki ngidei batrai la ka cok ka moat meswa bang adang don bat national party ka ba mapi handai ke jing kedok kam dai bat kini pak ka jingkran kolong bait namata ka bahaka met jung ke state Oi, but Prime Minister Narendra Modi ngelai kendo, ngelai keren, ngelai discuss. But ki Central Minister ngelai keren, ngi discuss. But kumcu but ki usa ki beri ki Central Ministry but kiwi ngi keren. Tak nama tak kabha kamet koroi kapat. Kasyong sain ngi keren ru em ye kini kebenta pande. Namar kum ki beri ki batray nama ta kasensar ka khadar. Kamut haka parti kamut ki de ki beri ki bala don kita kam sem ban ai ki syakri kat kum kelenti chongka an kemud ka constitution kemud bangi care na ban perlong communalize ya kanu issue tinata daw pide ban tip buat hadu ka constitution kalau tho syai kedar haka prembol ga jongga idon idu kentin secular kemud bangin buram markelyang kawai kaniam ya kawai pat kawai ke jaj bendeu ya kawai pat ka ba hapori India ngingai unity in diversity. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with a mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.